Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kasyong mentah hakibor ka Karuna Trust kapapanyat ya ka Maulong PHC lingba ka PPP mode ka National Health Commission lembat katanat ka kot ka kya ka Sarkar Meghalaya ban shim ya karai bakan penne nepen kendria no ya ka Dr. Arsiang Shai hadian laisnam bakal tre ka kam kum ka Medical Officer in Charge ka PHC kani kalami na kibor penyat ka ilaka Maulong hakajing alam uba SK lalu Sirdar ringkat kinong alam ke HNYF Southeast Khasi Hills District Bat Maulong Unit, hadian ke jingalang yang mir jingmut bat ki ofisar katanat ka kot ka kya na East Khasi Hills District, ki doktor bat kinong tray ka PHC, BDO Shela Bulaganj CNRD Block, ki bor ka Karuna Trust, bat ki way, balapenlong haka artarik unay luar ahjar pesaw. Ke jinglum jingalang, kalalong hadian balami ke jingkeno na ke HNYF, bat kinong syong ka Than Maulong, haka arpunru tarik nailar ahjar pesaw, ki balakeno baka doktor Arsiang Shai kala le bahe, kam shim kya ya kam nalor bakam ajing trailang bat kipat ba nakaliang ka doktor EL Kharmuti District Maternal and Child Health Officer kalaong bakam long ka basuk iki doktor Bandit Sumarpang Syakiying halor ka jing shim pisa deki ambulans hi kadaya ki balarang ba ome ki long kami armet bat ki khulung bahapo shisnem hakani ka jingalang ka ilaka Maulong ringkat ke HNYF kilapun pau baki kwa banyo doktor daki balapas kerdan MBBS haki PHC bat ki ipat hakajing ibet ke Karuna Trust Banweng lani penne ya ke Dr. Arsiang Shai. Hakaju kapor kila penpauru bagi dangkwa baka Karuna Trust kan penyat ya ke PHC watla kaladon kejing terwa ban penyat no dah ketenat ka kot ka kya. Jilang dah sing hadir mengila ekran ngak po kejing sutuat nama po bangi hap sengap bara arliang namlah inde ba sengap tangi we dan dah sengap nak liang doktor sengap nak liang juga senang ekran soda dan ki bagi long bagi thot ki ba bagi om bai doktor bi poi indu le si yin namar ban ong le si yin long berjenjar mo ki doktor segi batai nama 24/7 dawan nang pang ni berbor ni ong ladap dan pang apa yin le syabet de ambulance ki sawat jeni tu allegation ro bagi om ba se simpisa jeng sisa mentai ya ki long ki bat ki khulung po sisna kadon daga CM SMS fakir mo kata basyo ki pat ba hibon sinitit ong kaliyo internet hilay tambala da day pada ki suko ki bal arang ba ki balik dan ngon cacing pang pada kinha ban siu ka bai betul mo te kata de ko te ba la ekli tu ba kata ba betul ki sithe hi ni om ada ka pesado ki sithe udah ba ta ka de ki charge nando nang ni sudo silo dan re habai la ekran mi kadon hi kata kejing ya sutu pada ba om ta da dan gono ba pensosi nak boro arliang hi kan kejing ama kata hi kejing kwa namar ba ni ru gim kwa kan ba mi doktor la tre atas ni bang ni long i batrista mi kata mo nang ninju asung i na liang jumi na po district naga po chapor ngasi wan sini ngadon ngasi ya kendo ngam jukli ki staff dia iro ngakli be kibre kalong kuno kani ka PHC peso kuno ye ki doktor ki staff biang maduna dawai jung duna dawai taban kapor ci dan ki duna dawai dengan pak jo aso kami kini ta kalong su lengua kan ba nyok kan kini kita ki jing hadap menong mo dengan ka jing kerpa jangan kalong soban su hadap lewan su ong kini dan di banwan ban kali ya su tho shopen long pendek su halaye kan ka badai ka balai long khang makan nompai kan hadukat ni ndai mentang la rai ki ota ini pek maki ngiong ya karai kesnong ko sukum nola daki kwa pan bu ni em doktor binang song ni em ni doktor pada rung la ai kata am sini ki doktor zla jong ni rung kata ba tre pen i kan ki kam jong phila da tre da pen i kam jong phi kita ki pada berkat kin jalo di ka song hai ni namar ke nadale ngai da sem ki su la sosi hi ni ya kata jing ong ba ai ki sini ti comments ni tai mo ya kata hi kwa tangga ni pet ko di PC ngala ong ni ko ngala dakim dan kejing suternat ni kedan jing thut ya kata ka Karuna Trust namar ke government kala ban sembeng ya ka PC hadir bala ekran mereka yang dan jing syania ya ka Karuna Trust ke suternat dengan tempat ya kata ngau balada salah sesuatu pak untuk senti dan dan kalau semua hak penting dan ingin seperti itu cuba hidup sesuatu ke baca sini baik bagi isu abet nak lihat senang kisan samlai ini
ki ai da ya ka shiti tang karuna das syukut hantari ni ru inang sutip mentahi da iha ko video ka jamu ngaro apa khat ka jam ta jeng bhai ko ai ka tahi ni na liang doktor ni kana liang ka snong ni ko ai ka jeng bhai ba kan ki kani ru ki pat ba la da dan kan ko dong jibom so thu si ko aban ong ba keli kin wan sa khamat bale kan long ta hila ban keli ya ki doktor ki badan ni ya ki staff badan ni to la da kin so thu adong ni ru kadang dan sa blok ko so ra ki doktor ki badang tu kila ban ai ke jing kata jing batai ba syai ki kila da ki so thu bakla kan no ni le si ki miyo ba jing so thu ba tikna nang ni kila ban keli apa blok ni nomor ba nakapos ka po ko kata ka jetri lang ko no te kinja awareness ki bri ba kin so thu hindi siya kung kipor man siya kalong nagawin kam tre ko kam kata hindi man ta kala apher te long nagano kono don kinong pang bapang ila ban poy ila ban wan siya e kunto tilong di ban so to kani ki e kita group ko bala ban siya ki e ki ban yo e dala man ta kila astang ko ni MHIS bang MHIS la makin yo jing arab ki bri ro mli tan ya ki hospital te ta malong ki bri di bandan kan bagi o man ta MHIS ki haban ling malang bakat hat te dam ling bakat hat te jenja nama bunsi kin la poy sate selang si one request ng ngido na po district subhas ang maka hospital kan map kan tingin ang map kuno kay labala da kimle katak adhar tingi yarap hingi persyang hi tentang poy hado hakot ki diki bale ay ka adhar ban poy sa ICU ban di pension don na ban yo ay kata adhar tang magyo yarap poy bon pala kapil tingin kwa katar ko nga kwa ban pension thol ki pa lada phishim kya haklian ko ta kya ngam tharai kan poy hadu ko ban ong ban poy sa ICU katu ko jing poy ICU kham ta mi ba armat ne kalong no ba kim ship kya kan o still la ong le kum ta ko made kin lada ka don ko no ko jing ma hakat ka jing poy armat pek wan no wan lupa no thya po kini hospital ki transit home balabo ni kim ngi kwa pe ap si ap ten on the last ru dampak pat so ru bakla dei khlung la shik tam ha po ka pakun ka kemi yung deban pan so no la ningin pot em ni te bakhahi nim kwa ap ka nim kwa raban ni den la teng teng ban la long kita post dated bang palak ya ka por pare teng teng yo pat shi khlung de dakaro ini ba shitam tam la habo ha kita ki ICU khlung de la da kisngap ki bre ka e jing batai ba kin poi ha ka por kin le ba de na thara kin la na ki kita kijing shitam bakham he long ban poi shu ka ICU hospital kan ki bot ki capte teng teng ka bam dei ban ong ban kalong ka ban khala de tan ga jing man ong no ka teng teng jing sai na ne da pen su thu ba em ngam nga ta bakha hi bet nga bam ta ki ka poi ken sa ka jing ma namangin la yung lada haban pagkangi pen ka lada haban po ni long kamdan ka taban ong mangiyo nong lada haban po lada haban ka kalong ikwa tang kawai bakin dan hapo ka jing ya bat kawai ro ba kanum dan kata ka complication ngani po siya do si jing ya kwa ba ikime bat itay klong maka inong haka ba kwat bakya ka dawal ka patay adin belawai kani ka jing pendulang ka jongi ingkat baki i doktor nang ta kinong try jong ka health department naru EDSMO SDSMO nang ta IBDO badan program jongi bat ipai ba nong senong pangkat bat ki seng NGO kiba lai mi khmat ha ka deka jingalang nilai keren pun ki ha ka deka jingalang badda ka bai jingmut nilai ya poisya ka jing safu jingmut bad nilai sim ya karai ba ki barok ki bajia ki barok ki balong ha ka jing im ka jung ibrio ilong ki brio ki ba bakla ki baduna tinrai na sokmen ha ka sngi ka bamenta bangila yo ban penbej ya kini ki kanram ki ba lami ha kini kisngi bal adab te na kaliang ka jongi na kaliang ka silong ngas ngau ba ngila poisya ka jing sautu jingmon bat nang ni syahmat ni karmen ba ki barok ki bajia ki barok ki balong ni yaklet ni amam bat ngin persang ban frelang bat kani ka PSC ban wanra ya ki jing sumar ka babha ya ke jing syakri ke babha kepada na ka benta ke jing mentoy ki pajit ba nong senong jong ngadi ke senong ke jong yang dia maulong umju
ka umai ka balong ka wei na kisnong kiba don ka jing snok bat kan ka PSC te anak liang ka jonga ngasngo ban ai kuble ya baro kito ki balai don ha ka por ki pai ba no sinong nadu ki sang NGO baro te nakaliang ka jonga kum unong pej unong kpi jong kani ka ilaka baro ko wei nga kermen ba ka company ka kuran trust ka ba penyahat ya kani ka PSC nang ni syakamat kan sim ya kilat kilenti akapor ka biang habadon kinu ki bom jus don ka jing selfu jingmut kan sim khia ban penbej kloi khanang ba kinam jesu kum ba kilaji ha kini kisngi te na kaliang ka jonga nga kerpan ya ka kurana trust ba kandang ai ka jing syakri kandang peteng ya ka jing syakri ha kani ka senong ka jongi ka banlong ka jing mentoy na ka bantaki paj ba nong senong kan long ka jing mentoy ru na ka bantaki nong trei ki para senong ki jongi ki batrei ha kani ka PSC ba lengba ka jing don jong kani ka PSC lengba ka jing syakri jong ka kurana trust ka ni ka ki para senong ki jongi kin yo kam yo jam ha kani ka PSC te nga karpat ya ka kurana trust ro ba kan pha ya ki blor ki bari pej kum ki doktor ki ba dei khmi ya kani ka PSC ba kin ai ka jing syakri bat kin ai ka jing trailang bat ki paj ba no sinong jong kani ka sinong ka jongi te na kaliang ka jonga nga karpat ro ya ka kurana trust habe dei bat kinong trei ki balong ki para sinong ki jongi ha kani ka PSC bakin pej barabor lada kile bakla kin pentip syanga ukri no sensyar bangan yo banya selop bat ki barabor bangan batai laningan seneng ani kaya ki khanang ba kinumle mon haka ba aya ka jing syakri yang ni mateng-teng ki nong trei ki jongi dah ba ki mi okam ki brio jongi lada ki mi okam ki kwa ban yo kam ndala ki yo ya ka kam kim trei ba kim minot ya kata ka kam te ka jing kerpat ka jonga kalong ya kinong trei ru ki dei ban trei ba hang ni PSC ke ban ai ki jing syakri kum ba ka dei hok ya ki ban ai ki jing syakri bat ya ka kurana terus ru bakkan pejlam ya ki prasinong jongi ya ki lad yo kam yo jam ba kan ai nengkong ya ki prasinong jongi lada kita ki kam ki ba lad ki ba don hakni ka PSC kilong ki ba bit babiang ki ba dei bat ki kardan puli jong ki prasinong ki jongi ka jinglong priyo te kadai ka jinglong priyo ngimla ban long ki priyo ki babit ki babiang ngila ban long slot hai no bentang biang haki benta baro kawi pat ngiduna kita kadai ka jinglong priyo ka jongi te to ka jinglong priyo kalong kumta te ngenem ya bat ngenem ya theu ten rai ngi khmi lenti banang ni sakamat ba ki jing bakla barbor ki ai ka jing start yangi ban trai bha ban le bha haki por ki bandawan kata kadai ka message ke jonga na ka benta jong kani ka por ha ke jing kendu bat ni ya kata ngemla aban ong namar ngila syania menta kasngi ke jingalang kala syania ha ka company ka kurana trust lai doktor in mi no anang ne in sa ang ne kasyong kabor jong ka kurana trust ni iya ha ka bakan pej kan kmi ya ki ki ba kalay osngaw na baro kiliang ha ka kasngi ha ka meeting te ngamut ban ong ha kani ka por masih ke jonga kalong ba i doktor ladai mi na kani ke siru in mi da ka basuk in mi da ka bakmen umdai ban mi da ka ba da ka jing bitar umdai ban mi da ka jing khanpo ya kani ke hospital lada ka lada happening juga di kesem baila ya ka jing syakri tengah ko ai ban lada dai ba ka company ka pan mi ya inang neru in mi da ka basuk ngim don ai nakabenta jeng ngim don daw ai nang ni sakman tila dai sa ru ngim don daw ai ban ngi kermen ban ngi iya ha ka jing stat jong ka kurang terus ka balong ka company ka page ya kan ka PSC hang ni amaulah nakaleng ka sanwe yopte ni syong tingim tang da yakindu yakni kunju nakaleng jong sora snong ru nilai yakindu da banya banekran ban nakaleng jong kini ki balai don lang ki bor balor mo nakaleng ka DMCHO ru ila kundu ya nakaleng jong to Jesuat nata ini doktor Kanayor badai bunca te habbat nakaleng jong i NHM te nakaleng jong ka coordinator company ru nilai kundu nilai yo banekran
Shibuan ki ba ndon ka juman toy na matarasno dia ka bayadai bat ka kuna toste na kaliang ki pai ba ki kwai ba kan ka company kan yang ni te ka don ka jing sewit na ki pai wa kan dia I doktor in charge ibadah yang ni tiba ki na kaliang ka pai ba dengan sengo ba tarai ki kwai ibin don chu kan ki cakabat kawai ka ba ngilaya keren ru ba kanuan kita ka jingpa jumiat abayadai ba ki pai ba nong song tau alor kini ki kam ki ba ki pai ba ki kendu ki jing ka ba ki la report ingi singi kaseng aba kimat ki bangila keren ka media ka ba kani ka ba pemi kilat kai kubo te gidi gitu hi ki jing ki jing ki pai ba ki sawi hap ya itai doktor Insha te kunju ru ngilai keren ru irang ya solar snong hang ni ba iru idon hi ka jing menjor ban pene ni company ba idon ko ka jing kwa ba nuan daki doktor MBBS but in short yang ni daki badai khasi nang ba ang ni namar ba ipai ba nang sosno hang ni kidang dai baduna ha ka jinang jutip nata kada don kam daki doktor khasi adaki don kam bali sim dawai ka bayadai ba koi bat ka koi kya dia ka jing yakran ba ka kurun so sing nilai yakran hi bakin makiru kidai banwan hang ni ban visit banwan ban pensutu ya ki pai ba di ban pa ki bre ban pensutu ipai ba haba kilawan ra di doktor ki batamai kumno bakin trelang baki pai ba kumno bakin ai ka jing sengau jing singa ni pai ba ka bayadai ba ka kya kana bu pai ba nani sikmat unum dan ka jing sian na ka jing artetian ha ka bayadai ba ka kya banwan sumo ha ka ni ka pi si maulong ti kini ki kintin ki bangi sengau bakum ka sengru ila ban lakren hi ki doktor ru ki belayadon lang hang tu ba kidi bandon ki kata kamen sim ko ban trelang bat ki pai ba bat ki dei bandon ban sim kabu tambah kidon haka kerdan kidi bandan ka mesim maniak tip lem baniak telem kana ya ka jing namu pai ba kanang ba kani kanlong ka babha ka bangi ka seng ru ni kwa ba upai ba un songsuk songsan haka ta ka kwa kia bandan ka mesim ka batengen habawan sumat akan gunu ka jaka ka bala penia ada kinu nu kumpi ne da kinu ki sor ki hospital sorka dia na takada hoba hakaliang ka wei pat ka ngisu dap da kajing sosi kindit hakaba hakilat patai kebor ba kaseng nilai keren bat ya ka bangi kendu iki bahi ngasem jong I doktor de ka ba ki saudiau ya kata ka comments ka ba ki comments ka balal penya seriem bat ka kis ka badan hapo kolkata de kani ngis ngoban ong ban nakaliang kaseng ngis ngoba penrem ya kani kajing komen ka jong ki pai ba bat ni kenturu ya ki pai ba buin komen ki pini ki jak kintin maka kata ya kalong renyang jong I doktor dan kata kadau ni sngau ban ong ru baya ki bahing hasem jong I doktor pa kim de ban sngau bu nut akan ni kalenti kim de ban sngau si ni kim de ban I doktor kumju in de ban dan kata kamen sim sosi nama ni kum kaseng apakah don ka jing ut ka jing nam nakaliang ke pai ba nakaliang kaseng niyang nakalenti jong pai ba pat ni haban mi hi syakmat nang ria ki komen jong kita ki komen ki balong ki bakta ya kalong renyang jong it nakaliang kaseng ru ngisngo ban ong bakalong bang penrem jor ya kata kaliang ka jongi ngiso ban ong nomor ha ka jing trikam ha ka bayadai bagi pai ba ya bayadai buki doktor ru hoi kala bandon ka jing bakala dan bangiso ban ong ba ya kita ki jing bakala ru bi doktor kumi beriu belanang belah tip belah start ide ban simkia ban penbek ide ban don hang ni kinong punya snong don kirang ba snong ki don kirang ba dong ki don kisketri snong ila ban ya mirjing mut ken bat ki kanang ba non ra e ka jinghun jung pai ba namar ba ka jingut ka jingnam jung ki pai ba te kalong no kumba ki kren kumba ong mene ba ki pai ba ki ai kata ka poin ka ba kamat ka baki dawang ni ya kata kajing du jong kita ki jing klan jong ki kelung te kaniru ngilai ya keren bat ki bor balor balawan mata ban pe ka ya ba kidwat bukin wat ka jingtip ka ba company kanang ba kum kaniru kanum jiasu ikini ki kis ki bami hang ni kum kita ki jing simpisa ita ki ambulans ki ni kerpat ki bukin wat jingtip company ba kini kinum don shu namar ba kakta yo pai ba lada kalung kata ka kalenti ka bau pai ba ut unam iso ban ong bayak ini ki bor valor ki beri pe ka ko kya ru bakin sim kyalem ini ki beta i nong ban keno yo pai ba ru ngasngo bakamlong ek ba shong rem ban keno ya ki baterai hang ni ki doktor ki staff ru ngasngo ba
ngam sonang reban keno ya kata kalenti mar kadai kajing ya tengku jungki kadai kajing syakri ke jungki kadai ke hakakam ke bakia dei maki namar ba nong ba lada syuti kendon hakata ka koi ka kia rungas ngau ba kanum don jung mentoy re ka sinong katawang ni lada ki pai baru ki don kata kajing kajing pressure nakabanta ki takin nong tre ngas ngau kalong ka ba katahi re ki dei bandon da kajing ya sutu jumut kide ban ya kanu kakam ka bakila banle soba banle bad ya ka bakim la banle soba ban ai ka jing tip sinong ngas ngoban ong ya kini ki staff ki batre hang ni na ni doktor ki badan hang ni kide ban ai geng patalan tin re ban ya kanu iwe tingis ngoba nakal yang kasew ngi soba kam sngow ka badai namar upai ba ti udon hi ka hok bandawa yala ka jong ka kamram haba u yo ya kata ka jing sumar kaba usngaw bakambiang lada hangani hapiru lada ngisngaw bakambiang kajing sumate ngisngaw banong bakambiang dan natakadaw na marhang ni kadon tang kaway takadon tang kani kapisi ti kajing ut kajing nam jung ipa iba syanu kinlay kadon tang ni takadaw upa iba usngaw banong bakani kadai ka lenti kadai ka lenti jung pa iba ka ba unyo ya kata kalat sumar kalat kamay hang ni namar ba banang ni syanu unlay pa natakadaw kidai balik si ikam iba kila ban solve kidai ban solve ke kidai ban sim tilang ke ki doktor beri pi hang ni kumpi insat hang ni namar pin ong ban sengap ya ka jingut jingnam jung upai ba te ho nya seng sotu ba kabun kinumla re bante lakam kata-kata ndre ya ka ba kim sola bante lakam udon soda idon kirang ba senong kirang pa dong kila ban pensai lembah jungki kabay de ba kanika kam akak bede bakot kekiat dia nak kaleng kasem semua ban ong ba ngin selek ban ya kenduk suwa kaban kong hang ni kedon ka unit ka jongi kaseng bad hasok ra rung idon ka circle ka jongi tena takadaw ngis semua ban ong ba ngin lek suwa ban ya kenduk ya lokal MLA ban ya kenduk no akini kita yo mo ki banwan ka ba ngin simkia ban ya kir alo ki gini ka meeting ka ba mi minta sini ka jingya dei jong i doktor bat jugi pai ba kajing ya dai kaban wanra ban nang kampen bahasyu ya kan ni si kata kajing dawa juki pai ba ban wanra itu doktor MBBS la dapat da katna sokar ne la dapat da kini ki NGO tina kalang sing so ban bungi hab ban lek dan ya kendu hi lokal chwa nang tangi salek ban kendu pat ya i health minister tina kalang kaseng is ngoban ong ruban kentu kum ya kinong mat ki badai ya kan kathan sini kum lokal MLA mo lokal MLA jungi badan buram jungi ba udai ban lada usngeu bakini kijing kelumar kidon hakani ka PC bat ka maulong ya tengku baki pai ba nok susnong ka maulong so ban ong ba mauru udai ban wan lang hakani ka lenti kan habau la yui etilat patai kubur dei ba kum unong yalam dei banda ap ya kata ka buram ka ba ngindali wat yu kum ki pai ba lan ni kum kaseng handai habau lo ih kilat pasal kubor ngas ngobo udai ban wan ban soft lang ya kini kijing kanang baki pai ba lan ni kita ginong tre gi badan hang ni kindon ka jing tre lang bukata ka jiko jing kia kanang ye kio hakini kitan maulong ka Tu kubang iyo suto bom. hakiwi ki sab sentar ki badan seni te hoi kidon kijing ut kijing nam ju ki pai ba andrei kam dei par kalenti ka balas ngeu kumba kala da poi da kamat ka ba kambun kabagi pai ba layatai kumbahang niya si gibla ai da pai ba namar hakani ka company corona trust ya ki we jaka ngis ngo baki don kamersiam ka ban ya trilang ban ya rap lang tingin pat yo hi ka kubor ka besnyo na ki we ki har sentar ki badan sini nakalyang ka isyamatine nakalyang ka shilane nalyang ka soora ba ini ki jaka pers ni pas ngo bakan impat yo sngo kita dong skor jungi bangin singawi kita kijing wat jinam jumpa ba kadai tang hakani hi ka ba menta ka ba ni kum kaseng ni layo shibun kijing dawa kimat ki ba ki pai ba ki pa singi te ngiso ban ong bat tang kawi hi ka ba ki pai ba ki sngoker bangilap hi ba kadai bitang ba ki kwa ta ki MBBS ki ban insyat omde ban insyat de doktor Ayush tangi katahi lada dei hang ni lada dei ha isyamutin lada dei kinu ki jaka ki ba lapet da kini ki NGO ki corona trust mo nene da taka citizen ka ba de po syamati ido ki jakar ba ki doktor Ayush ti kinum dai kin ban sim ya ka kadam jong ki doktor MBBS tang katai ba ko
kabede bakan ni ka kam ka kabede bakot ka kya dan nak leng kasem ni semua ban ong ba ngin selek ban ya kenduk shua ka ban kong hang ni ka don ka unit ka jongi kaseng bat hasok ra rum ni don ka circle ka jongi dan nak takadau ni semua ban ong ba ngin lek shua ban ya kenduk ya lokal MLA ban ya kenduk no akini kita yau mo ki banwan ka ba ngin simkia ban ya tir alo ki ai gini ka meeting ka ba mi minta kesini ka jing ya dei jong I doktor bat gi pai ba ka jing ya dei ka ban wan ra ban nang kan pen bahas syu ya kan ni ki si ka ka jing dawa ju ki pai ba ban wan ra ki doktor MBBS la dapat da ka nak sorkar ne la dapat da kini ki NGO tina kalang sing so ban ong bengi hab ban lek an ya kendu hi lokal shwa nang tangin salek ban kendu pat ya I health minister